ka khubor ka ne ka por ka long naka chirwai sam ka shispa arpoi naka dekhot ka baning kong mat ka ba ki kenten ki bang ngan khmet yala ki khmat shakilu nang no kan wan ka chingarap changa ka wan au trai bola thau ya ka beneng mat ya ka khandau kane ka lo ko benta ka kwa I ka wan ya sam ka ka por ka chingarap ka changa ka wan au trai bola thau ya ka beneng mat ya ka khandau ngan khmet yala ki khmat shakilu nang no kan wan ka chingarap Norai sam dang jog jia dan ti ki bu kondu yi ki jing yu kondu yi ki jing yale ki jing pai do not yu kondu shibon ki jing du man sem ki jing kot lat kadon ko por ka ba khmet yala ki khmat shikilom ki baran saudong chu ki khmat ki jo usgo ko mo ya leng ba ki tham ki ba kan cha ki ba ngiu ki ba ma khmet ye ki lom ki bron saudong chu sngo ko ma ka ching arap kan wan na ki lom ki bo yu I aroi ki ching shisang ni ka pau ba ka ching arap kam wan na ki lom khot ka ba ar ki thu shai ha ka to ka ching roi sam ka ba ka ching arap chonga kawan no try ko bala thau ya ka benang our helps come from the Lord, the creator of the heaven and the earth. Oblong tang mo nong thau nong penong oba bat ya ka bor ha ka benang si chorong bat khandau si tabian bat ka bor ha ki ai baro kane ka pen si sha yangi bangim don ka ching arap na shawai pat om don ke ching arap yangi na ki ai ki badon saudong changi ki ai badon saudong changi wala ki I kam ki la ban arap andrei kem la ban le ai kem la ban pen khia ye ki jing chanchar yo ko man sem changi kem la ban pen khia ye ki jing stom ye ki jing pang ye ki jing khoslai norwai sam tebet akan ki jing rwai sam abo khmet bagi khmat sikilom ki baron saudong chu snow ko makan wan ke jingarap naki andrai kalong ko bale no ai ban khmet ka jingarap sikilom kalong ko bale no ai ban khmet ya ka jingarap ban khmi ya ka jingarap siki wai pat lagi I ko makan la ban yarap andrai ken nam la ban lai ai chi shisha kalong maka jingarap ka jongi kawan baik tang nau trai ubla thau yaki ai baro ubla thau yangi yaki mat ki man sem jangi udai tang trai hi ubaya rap yangi bebet agi por baro umat yaki jingi slai bakawan no play kadon ka por ka ba usno ko mola ya leng baga tham ka sarneu ka ching yap kadon ka por ka ba upla uang bau chngai satang chi cham na ka ching yap kadon ki khap ka ching em ki ba kaching em kaching ya lanti ki chong u kan do ki no shun us em sol u shun yu be yu bat panyap yu Absalom mu khon ba I chong u be thong bat panyap yu bat ki ba bon ki ai kan do kaching em Henry umat bab dang ki kaching ya lanti cho ka tham ka ba so sat kaching em umat ya ka ti kaching arab ba kawan no play lau mi I được khmat ka bakan chata rồi I ba ka ti bla kaner ka jong ublei utrai cho chong ki mat ki man sem changi I ba ka ti ka bran bor ka jau Jehovah ta bola yalam bola pelaj ki Israel men way dari Egypt naga ri shong rau uparus em pan yalam shikari kanan kari cho ka chingso udai utau chu I ublei ubayalam yob David Shakri jau try ka panlang baru pen khi ka man sem cho ya ka ni ching ruai ban ruai ya ka ni ching ruai ka sam ka shis par huai ki don ki khap ka jing em ka do pet
usno kemuya jika tem juga jesung yang wajing yap kabaka jing yap ka ap yo kasam hakasam ka ar pulai pulap klashai hang to gitu ki kentien ka bawang langaya jika tem juga sung yang wajing yap ding do barusan do jome ki pentingan yang sisa lok wi ki pralok wi prabangai ki koridor dan ngajin lenti jungi ki em kan do sibon ki dan kepor ke bengis ngau kumba kecing yap kala api kaban kecing duk kaban kecing kerdo kaban kecing syak le ban kaban ke syak marway hek ai baro nrai persyak jogini ki mat jungi ki persyang manuat ki kecing arab chane satai nrai kamdon kecing arab nrai persyak jogini ki udon nu play jungi try pula tahu yang ini try pula tahu ikut nengi kan kecil Arab kawan tang na uhi pat om na wei pat kubor ke bangan don nak kubor kalau bangin kemit om sekilum ke badan saudong cengi hari bangin kemit kam syajarong syau blay bangin kemit kam syanang syau blay pula tahu ikut nengi kan mat cengi ken kiu syau blay ching duai chung ikin kêu sâu play tao ai yo lap prao ha ching im chu tao ai ki lap ba cho cái ching kru cái ching chu tang mo hi wan ai cái ching kru kawan tang nau play nan kum mau slap wan na beneng na cerong ban ai ching dengan ni ka khandau ko batar khong kum taru dei tang ki ching kru ki bawan nau play na cerong ki ban pentengan ya kan tau syrak jangan dok not ke jongi berkejeng im jongi syania autrai yaina au kikular jongu namar kikular jongu kilong ki bahot bat ki ba aman bat kilong ka bor na ka bata jongi rai jongi Jesus Christ long tang mo kejeng karmen ya kejeng im jongi nganum do jeng karmen cheunom andrai pun ai pat hangi ya kejeng kot jeng kia ai pat hangi ya kecing pelaj pun ai pat hangi ya kapor pat bangin syam pat bangin pla koma pla no wai syam sim koma pla no wai sam jing harap janga kawan no trai bola thau ya beneng badi kendo nang lam syan ya o yai ne ki kula chu pat nang lam chop da kapor chu play na ka borom chu amen